wei ka jingkeli ka ba bon ba ki bangai Kristan ki keli bar ki kwa banyo ya ka jingjubap but kata ka jingkeli kalong balai ublai u ailat yangi ki bangin shitom bangin jenjar haga jingim ka jangi lane haga wei par kalyang ngilaban ong balai bonsen ki baba ki mat shibun ki jinge ban ya ubru ubas niu ka jinglong kadba ka Bible ka yatho ingi haka jiroi sam jung David kadanong ka ba shispa lai ka dakhot ka ba pra ba ublei jongi ulong ublei jong ka jing ka jing ia uba jensur ban bitar bat uba kenre ka jing isnei bat ki eki ba ushna ki long ki baba Genesis way life away Henry wat lakataro ngidang yait lengba ya ke jing tenju ke jing thang haga jing jengi shimat kum ka ying ka sem kum ka imlang salang ka ri bar ka berthai baro ka wei ka Bible ka don shibun teliki khana jong ki bru ki ba kendo ya ke jing haga jing jong ki bat ki ba yai duai hau play ba lano kata ka jing kanja na ka jing im jong ki sam saupo khat ar ka ongkum ni naba ki jing pen shitom ki bom la nyushu kila ker kut yanga saudong ki jing le bom hok jonga kila lap yanga kat bangam la shu ban khme ki khambon ban ya usnyu khli jonga bat ka donut jonga kala e no yanga bon sen ni perkhat bangi im hakane ka perthai ka bala ker tawiar yangi daga ta ka jing bat kita ki jing ma ki thma ki ba harukom saudong jongi ki jing penyap bat ki jing sha penyap bat kini ki eki baro kilong ki baba hakmat jong ki katto katne ki priu an persyang ban kun sngot ho ipi balai ken ublei u ailat ya kini ki eki bakinja hakaji im jongi lada u yangi kani kalong ka daw ba jong ka jing phaidin jong ki bangit bat ka jing tlot na ka benta jong ki bomngit bakin rung syaga khrdop jong ka jingit bat bon ro ki ba phaidin na ublei namar jong kani ka daw ka waina ki daw jong kani ka jing jongi kalong namar bakane ka perthai ka bangi im kalong ka perthai ka badap daga jing snyu ki ba bonjat bat lak haru ya ubru ha ka jinglong pop ka bala control da uksoj haba u adam bat ke im ki la pop bat ka pop kala rong sha ka perthai bat la penlong ya ka perthai ka jaka ka badap da ka pop lani ka jaka jong ka pop jong ka jing ka jinjar bat kani kalong ka benta jong ka perthai la ngin le ya ka ek baba ni ya ka ek bas nyuro ka jing kan one bait ha ka jing ka jongi uji suru la kran shai ya ka ni benta ha ka gospel ka ba kum jong u Yohanes kalong ka ba khat hendru ka khot ka ba lai polai ngala kran ya kini ki ek ro ha phi ba phin yo ya ka jing suk hanga ha ka perthai phin yo ya ka jing jenjar Henry to long shlur phi ngala job ya ka perthai namar lak ha ya ubru daka pop bat ka pop kalong ka benta jong ka jinglong jong ubru ka bangimla bancengai naka ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap bat ka jing jenjar adaw ka banengkong ka bangimat ya ka jing kalong namar ba ka jing kalong ka benta jong ka perthai ka jing ka jing jenjar ka balong ka bainong jong ka jingle jong u adam bat ka im bat ka jing ka ba arpat ka balong ka bainong jong kata ka pop ka bangile ka banengkong namar bala tim ya ka perthai da ka pop kapop ka bahir pateng na kawai ka jat benru sya kawai pat ka jat benru bat kapop ka ba arpat kalong kata ka jingle ka jongi ka bainong jong kata ka pop ka bangile u David hakapor ba ule pop da ka ba klim ya ka Batseba bat ki yo ya khon shinrang bat ka bainong jong kata ka pop jong u kalong ba ita ikhon long jong ki yapno bat namar jong ne u David usngausi yala ka jong ka pop ka ba ulale wat hakini ki ski jongi mentaru ki bru ki laptop parti kendo ya ka jing namar jong ka jingle ka jongki wat hakini ki ski habangi yait lengba yakini ki jing haga jing jongi ublei ula ayangi yakilat ban kala bat ban penbha yala ka jong ka jing ka jongi ujisu ula yangi hadok kata bat ula ayangi ya kata kalat khnang ba ngila ban kala bat bangila ban yait haga ta lenti jong ka jing shai Henry don ki por kita ke jing jar ki wan haga jim jongi khanang ba ka burom jong ukan pau haga jim ke jongi Yohanes kalonong ka bakhandai kada khot ka banangkong hadu ka balai ka ongkum ni te haba udang yaj artat ula yoi ya ubru uba matla na mendangkha senran jong u kila kili u ya ka we ka jingli ki ong ko kanrat u ubala laptop une ne ki kimi ki pa jong u balakha matla ya u jisu ulayatho
une shem la lepop lemne ki kimi ki paju Henry ban yo pen pau ya ka jingle jong uble hau pi hang ni mau shem la lepop lemne kita ki kimi ki paju Henry ban pen pau ya ka ta ka burom jong uble hau hakalanong ka bakhat we jong ka gospel u Yohanes ka Bible ka yatho ingi ya ka ta ka khana jong ka Mary ka Martha bat uta upara jong ki u Lazarus ulayap sauski mat ki hinmen jong u ki yam da ka jus ngau si thang Henry u Jisu u ong yaki baka por kadang biang bat u Jisu ula penimpat ya u Lazarus lada u Jisu ula tip lupa ba unsa penimbiang ya u Lazarus unjin dalayat ho ya ka Mary bat ya ka Martha ba unsa penim ya u Lazarus bat lada umur kumta baleken u ailat ya u Lazarus ba uniap Yohanes kalau ka bakhat we ka khot ka basaw haba u Jisu ula yo saw ula ong kani ka jingpang kamlong sya ka banyap Henry nakamenta ka burom uble ba on pendan burom ya ukhon uble daka baleken u Lazarus u hab banyap baleken ki hinmen jong o ki haban ma ya ka jus ngau si thang ka jubab ka long khnang ba ka ta ka burom jong uble on sa penpau sya ka perthei dau kan mau ya kani ba haba uble u ai phi ya lat ba phin mat ya ke jinginjar ka long namar ba ka burom jong uble kan pau leng ba jong phi de hadin ba u Jisu ula pen impat ya u Lazarus na ka jingyap Martha ka ithu ba u Jisu u de we Yohanes kalau ka bakhat we ka khot ka ba arphunyo ka yathu ho ko trai ngala ngek ba melong u Kris u khon uble u ban sawan syaka perthai dei hakani ka por hadin ba u Jisu ula pen impat ya u Lazarus ka Martha kala yo i ya u Jisu om tang kum uta uba i ya u para joki Henry kum Messiah ngan ya tho ipi ba u play ru un om kemen lalangi don haga jing ngausi haga jing khuslai haga jing jar haga jing mujongi uble shimla khot yaki angel bakin yele kemen lada ngi kentu yaki jinge lani yaka nusub jot haga jing mujongi haga tu khana jong u Lazarus war u Jisu ru u yam haba u yu i yaki bru baki yam haga jing yap jong uta u Lazarus u Jisu ru u yam Henry namar ba ka bor bar ka borom jong u kan pau uble ula ailat ya kan jing ngau si thang kan wan haga jing ka jongi namar kata ka jing jongi kalong ka badan kame ka jing jongi kalong na ka benta ka borom jong uble to phai sho uble menta kan ka jing ka ba phikan do menta yo le se don na brang ju phik badan hakata ka jing ka ba phim tip sho shai phin phai Henry kan ong phi to pen scam ya kata ka jing de jong phi bad uble bat kani kalong kata ka ka balaban ai phi ya ka jing im ka babam jukut ka dauba jong ka jishna lani ka jing penlong jong uble yangi hakani ka perthai kalong bangin don ya kata ka jinge de bat ka jinge teli bat o bat ni de ban bodio bat kani thoi phi ba ka jing thmu jong ka jing ka jongi kalong ban pen scam ya kata ka jinge de jongi bat o kalong kum ka jing stang jong ka jinya lembi jongi syaka jing im ka babam jukut ka chithi jong apostol Paul syaki nongrom ka nong bapra ka khot ka arhu pra ka ong ni bat ni tipro baki e baro ki yatrelem ya ka ban penbha ya kita ki ba i ya uble ya kita ken ya ki bala khot ka bakum ka jing thmu jo bat ro habab himat ya ka jing om namar om shimla i lani om shimla bana ya bi uble ro suk Henry namar ka ne ka jing ka pen kendo bat ka pen ya jan yangi bat uble bat ni longpat ki bajanai ha ka jing i chomple ka longkum ka ksir haba phi thang ya ka ha ka lavarding bat haba phi saya ka nang to pinyo ya ka ksir ka banala a pure gold habangi thang ya ka ksir kita ke jingjabo kita ke jingjaban ki ki belong impurity kin jano na ka ksir bat haba ka ksir kami napo jong kata ka lavarding kan long ka banala kum ju ru ka jinyai lang ba jongi ya ke jinge ka penlong yangi bangin long ka baklan ha ka jingi ke jongi bat ha ka jingi jongi ya uble but ni long pat ki bab hatam ka bangila banlong we become the best version of ourselves jing panlong yangi bangin long ki baklan ha ka jingim bat ha ka jinglong ka jongi ublei upendon kam ya ka de ka jinge ka balong kum ka atir lane ka tulus ban pengklan yangi kenang ba nginang la shu ban penjan ya kata ka jinge de jongi
bat ublay om yaki eki ki bakenja perthai kenang ba ngilaban kami haga jing im bat haga jinglong ka bakenja mensim nimde ban penyas no than bar ka perthai hado bagatakan jinglong jongi ka penthot no ya katakan jingede jongi bat ublay Henry tu ai bakan longkan dau jong ka jing i jongi yau blay habangi i jaki khon jongi habangi i ya ulok lene ya ka lok lene ya ki bahaya ngasam lene ya ki perlok jongi warsha bakin longki mau jong thot jong katakan jing i jongi yau blay Henry tu ai bakin longki dau ba jong ka jing i jongi yau blay ngan batai phi daka konsep jong ka school habangi le school kam shemut tang ba ngisule school Henry ke main purpose jong school kalong pangin yo ya ka jinang ka jing start bangin yele ya ki exam lani ya ki test but ngan itu ipi ka main ka de ka exam but ka test but habangi pass ya ki test lani ya ki exam ngilong pat ki bru ki ba qualify manrung sya ka pat ke level lani sya ka pat ke kelas lani sya ka pat ke kerdan ka ba kham he ban ya kata ka ka bangi dan mensyua but habangi pas ha usnem uban sawan in pule ya kita ke bentaki balong kham advance ban ya ke ke bang ila depan pule ha ka last class leni ha manusia mesnem but pijam nakawi ke kelas syakawi ke kelas 1 kelas 2 kelas 3 ter but ki jingkeli jongki kelas ki bak hamred daga basuk ila ban tho ya ka syubu menta vision kelas 9 leni kelas 10 but ladaki one happy ban wanra ya ke jingkeli jongki kena kelas 2 leni kelas 3 daga basuk ila ban tho ya ka dene ka penlong yang bangin long ke ba start bangila ban tho bangila ban tackle ya kita ki jingkeli jongki kena ibarat kane keju kajia hagaji im kejongi kajia dan tijongi haganin perthe kalongkum ka school habangi kendu ya kajinge kalongkum ke exam but ladangi penjan ya kaji im jongi showplay ladangi ya 3 minute hagaji im jongi dak besuk ngila ban tackle ya kita kajinge hagaji im jongi but habangi ya lengba ya kene kajinge ngilong pat kibru ki bajanai but ladaki wan kum kini ki jajing hagaji im jongi dak besuk ngila ban solve yakum kini ki jajing kumta ka jing kam syemut ban penjengai ya ka jing im jongi bat ublay Henry ban penjan ya ka jing im jongi syau ublay udon om nak benta ban pen shitam jongi syem ladon ya ka jing themu ban pen sniu ya ka jing de jongi bat Henry ka jingmut ka jung kalong bangin penjengai ya lade nak ka jing sngau pha jong na ka perthai lani ki short term pleasure khnang bangin la ban yo ya ka external pleasure but lene ka jingman hagalawe lene ka jingim ka babam jukut ila ro ban kali balai ken ublay syem na shim da ke ber ki rukom ban pen khlanya ka jingi de jungi batu balai ken ublay syem na shim da ke be lenti ke bak hamsuk hatu omdon mo da ke be lenti ke bak hamjam ban penjan ya ka jingim jong isu Henry ka tin jong ublay ke thoi ha ka shithi sha u Jacob ka ka banangkong ka khot ka khat ar ko ongum ne suk uta ubru ubayaisha ya ka jing tenju naba haba la tenju yu unyo diang ya kata ka phansnyat ka jingim ya ka bautrai ula kular ha kita ke ba I ya u ka shithi sha ki nongrom kalon ka basan ka khot ka balai ka ongkum ni but om tang kumta hiken Henry ni ngau kemenro ya ke jingjinjar da tip biang ba ka jingjinjar ka penlong ya ka jingyasha berkata ka jing Aisha ya ka jing shaman sim berkata ka jing shaman sim ya ka jing kermen berkata ka jing kermen kamju penrain buk hop ken naba ya ka jing I ublay la the yar no buk haki donor ki jongi da munsin ba khoi ya uba la ai no hangi shithi ka banangkong sho Petrus kala ka basan ka khot ka shipho ko ongkum ni te ublay ka jing ai a baru ubala khot yapi sya kata keburong bamjukut jong u ha ukris enda plasha shitom kindiat por ma u hiken unda penjana yapi unda pen scam unda pen syai bor yapi kajing thmu jong kajing kalong kababha it's a positive kajing kamlong kata ka ka ba ublay ula benta yangi Henry kan ka porthai ka badap da kajing snew but kajing mutlop but ngimla ban nyait like nakini ki eki baro but penskam ya katakan jinge de jongi bat ublay ka de yangi ban nyait lengba ya kini ki jinge Henry ha ka jim jongi kum gi bat
ngilong kumno habangi kendu ya kita ka jing ya ka jing jengi ni phai din no na ublei Henry ha ka jing jengi kum kibru ki jing le ka jongi hi kita ka jing ya ki wan ha ka jing jengi na mar ka jing le ka jongi hi Henry ni te papat ya ublei ni kenno pat ya ublei ulashna ya ka ni ka perthai ka bajanai Henry dei ka jinglong arsap ba ka jinglong mutlap ba ka jing bamsap jong ni perthai ka bala pelong ya ka bakan long kum ni kan mau kraw kat no kita ka jing ka jongi ublei u i jangi bat om don a ha ka perthai ki bala ban penjengai ya kata ka jing i jong ublei nangi ublei u yai kwa ban penjan ya ka jing im jongi show Kashithi shakinong room kadalong mapra kadakot kabalay posan haduk kabalay pukandai ka ongkum ni uai uban penyak hlat no yangi nakataka jing jong ukris kalanot lane ka shipa lane ka jing pensyutong bin lane ka jing tangan lane ka jing lengkhut lane ka jing ma lane ka white lam kat kumbala tho naka bental jong me ladang penyap yangi baro shisngi lanyo yangi kum kilang brot ya ka jing penyap Henry hakini ki ek baro ken ni job thiau da uta uba e yangi namar ngangai scam baka jiap lemne ka jingim lemne ki angel lemne ki nongsan shar lemne ki badan bor lemne ki e ru ki balong menta lemne ki e ru ki ban salong lemne ka jingtrong lemne ka jingjeliu lemne ka e ru kawe pat ka jing thau kan om la ken ban penyak hlat no yangi nakataka jingi jong ublei ka ba ha ukris jesu uba utrai jongi lada fiat lembah yakinu ke jingi ha ka jing jupi wat perkhat ba ublei umshem la ijepi Henry tu yai duai bat tu yai wat yakilat kumno banlaj teng ban wat yakita kilat kelenti kumno ban solve yakita ka jingi ha ka jing jongi ka penjan yangi shaublei pai ki khamat jumpi shaublei bat duai haublei bat tu IT ya ka jingim jong pi shaublei kublei shibona ya pi ba pi ngap ya kini khubor jong am takasi ka ngais kam ba kini khubor kala at AA ka value ha ka jingim jong pi nakabenta keburum jong blei amen